ka HYC Mawphlang Area Unit ha ka jingïalam u Bah Bijoy Nonglang, u President ka seng, ha ka 13 tarik Lber 2026, ka la leit khynra ïa ki bar jylla ba trei bylla ha ki jaka trei jong ka tnat PHE bad kumjuh ha ka skul JNV Mawphlang. Ka HYC Mawphlang Area Unit ka la lap ba bun na pdeng ki nongtrei bar jylla kim don ïa ka kot ka sla kiba biang. Bad kumta ka seng ka la beh noh shisyndon ïa ki na katei ka jaka kaba don ha Mawphlang. Ngi na ka liang ka HYC Mawphlang Area Unit, mynta ka 13 tarik bnai ba lai 2026, ngi la ïoh ban wan peit bad jngoh ïa artylli ki jaka trei hangne hapoh ka area ka jong ngi, jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ha ryngkat ka jingïadon lang u Secretary, Vice President bad ki dkhot bad ki para member kumjuh. Te ngi la lap artylli ki jaka trei ba ki contractor ki wan ïalam ïa ki nongtrei kiba nabar ba ngim tip ki wan nang ei na ei. Namar tang ka Aadhaar card ba kin pynshisha ba ki dei nong India ruh kim don. Nga ngi kylli sa ïa ka labour license lei hangta hangta lei ki nang kulmar. Te ka jingeh ka long ba ki contractor lada ki wan ïalam, contractor lane ki company lada ki wan ïalam ki nongtrei kiba nabar, sngewbha da pynbiang ïa ka labour license, pynshisha ki Aadhaar card, voter ID. Lem kumta na liang ka seng ka dang ailad, ka dang shong kli kti ba phin wan ïalam ïa kum kine ki briew ba ngim tip ki dei ki nong India ne ki dei nangno. Na kata ka daw ngi na ka liang ka mynta ka sngi ngi la ïoh sngewbha ban beh krad ïa kine ki bar jylla kiba ngim tip ba ki dei nangno. Hapoh PHE ki don kumba 11 ngut ei ei, bad hapoh skul JNV ki don kumba hynriew ngut. Te ngi na liang ka seng ngi kham ailad ïa ki ba kin dang shong ba kin trei, ngi la beh shisyndon bad ngi ong hi ruh, nda phi la wan biang sa shisien, pynbiang ryngkat ka kot ka sla kaba biang. Lem kumta ka seng ka dang shong kli kti bad lada jia kaei kaei ki contractor lane ki company ki hap shim ïa ka jingkitkhlieh. Tang kumne, kumne, khublei shibun. Pedal भागो, खाली pedal भागो। Pedal भागो खाली। मतलब कि सातजना मान्छे। লাইন করো।